Kohanmen ko para ha u Jesus Christ menda kasngi haga gospel ngi osngeu sepang gospel kaba u Petrus wan ban kali ha Jesus sepang ga jingmap bad u Jesus u yutho ya kato ya kana ga farsi kaba ngi osngeu sepang ka jingmap bad ka jingbom kloi ban map haka jeng em ka jeng aga jeng pi haba ngipet haba ngipuson ka jeng map kalong ka ba hadu kata kasuk yenga badia pi ban id yakiwe kasuk yenga ya pi ban le kam isne kasuk yenga ya pi ba ngindon kata gaong bangadon kata ka jeng snutho yakiwe Henry kalong shisha ka ba ba ngila ban map ya kiwei ha ka jeng em ka jengi don kibreu kibada shong ki basa ha kana ka perthei yole se na padeng jengi kiba shong hang ni bad ki ba yos ngeu menta ka sngi ni shem jeng ban map wadiala ki jong ki kimi ki pa ban map wadiala ki jong ki handman ki para ne ki ba hinga sem ki jengi ne ki ba ki ba thon ki jengi Shisha kalong ka ba hadu kata bangi ong bangi map nadu kadanut Henry u Jisu ha kana kasngi ko hanmen ko para u khot yangi bangi dei ban map nadu kadanut ka jungi dei mata kadaw ha kana kasngi tongin puson kato kana teli ki jingkeli spang ka jingmap kabanin kong balai ngi dei ban map balai ngi dei ban map balai ngidei ban map kabanang kong kadai namar ba ngidei ki khon jong ublei ubakloi ban map yangi ublei udei uta kajing sedang ne kajing mi jong kajing map haba ngidei ki khon ki jong ublei ukloi ban map ya kajing duna jong nga ba jung pi ublei badap ta kata kajing isne yang aya pi ukloi ban map te mangiru ngidei ban practice haka jeng em ka jungi ya kane ka jing map kumba ngila yos ngeu bonsin ban ngi duwai man kasngi yole se sausin sansin shisngi ya kane ka jing duwai ko pa jungi haka jing duwai ko pa jungi ngi keno ya kine kiktin kiba jisu hi dalade wai hangi to map yang yakireng kang jungi kumba ngiru ngimap yakini ki lain bonsin ngiduai man haka shisngi bonsin ngiduai haka shisngi lengba kan kini ki lain ujisu pen kan mau yangi ba ngimap yakiwe tengi ubleiru un samap yangi ngiong ba ublei ulong ka jingmap ublei ulong ka jingisnei te mangi kum ki khon ge jungu ngi dei ban map ya kiwe ha ge jing em ge jungi lada mangi ngi map ya kiwe khamtame ya ka jing duna ge jungki ya ka jing bakala ge jungki ya ka jing lesneu ge jungki yangi mangi dalele ngimyo ya ka ta ge jing map kanai ge dei ka jing hikai jung jisu ka bangi lap ha kanai ge jing duai ko pa jungi to map yangi reng yaki rengkang jungi kumba mangiru ngimap ya kibale sneu yangi den mata kadau ko hanmen ko para ngidei ban map namar ba ngilong ki khun ki jong ublei kabar pat ngidei ban map namar ba lada ngimap yakiwe ngiru ngin sayo ya ka jing map lada ngimap yakiwe dalale ngimla ban yo ya kata ka jing map now blei bat kum juru na kiwe kabar pat ngi yolase ngi sat keli haka jeng em ga jengi komno ken manga ngalaban map ya kiwe kamta me kito ki breu ki bam wan ong nga sorry lane map yanga manga mapi ngi ap bat ngi kmelenti ba kiwe kin wan sanga kin ong map yanga namar ngalabakla map yanga namar ngalapan snusi yepi ngi ap ngi kmelenti ya kajingwan kajungki sangi kajingwan dem jungki hak kejat jungi kajing pandem jungki la kajong kle ya la ki jong ki tin ki baki kren hangi
Henry hagane ka sngi u Jisu upan kan mau yang nga pi ko hanmen ko para bamanga ma pi ngim dei ban ab yaki wei bakin wan sanga ne bakin wan sapi bakin ong sorry lane map yang nga labakla map yang nga lapan snusi pi map yang nga lapan mong pi ngim dei ban ab ya kane kabaki wei kin wan sangi Henry mangi ngidei ban let shaki ngidei ban ong nga map pi wala dang ngimla yo lese ban ong nga map pi dakiktin ke jungi dakasentur ka jungi Henry hakadanot ka jungi nakadanot ka jungi ngidei ban ong nga map pi ladang idon kata ka jing snuthu nado kadanot nangkong na sabe bang ong nga map pi nga snuthu ya ka jing duna jungpi klempep ngin sala ban jam ki kejat jungi ar jam ne lai jam ban le saki ban ong nga map ka jing bakla ka jungpi wala damaki yo lese kilale bakla persya yanga yo lese maki kila pensnusi la penmong yanga nga ngan let saki ngong ba nga labakla ipi hajaka ba ngan abba maki kin wan ong yanga nga labakla nga la penmong nga la pensusu ipi Henry mangingi dai ban let jam arjam saki ban ong ba mab yanga nga labakla habadon ka jingya kaja habadon ka jingya susi hapdeng jungi arngut lane hapdeng jungi shiying kamdei tang silyang ki babakla Henry ngi bakla lang baro arngut ngi bakla lang baro arngut Henry bonsen ngi pat ngi ong ban ngi kmelanti dei mau dei maka maki ki babakla om dei manga dei na mata kadang haga ne gesngi bang yasngeu ya kan ga junghi ka jung Jisu ngi dei ban let shakmat ban sim arjam ne lai jam shaki ban ong ba nga alabakla map yanga kabalai pat kumbang yosngeu u Petrus u lakeli hau Jisu kanosin ngadai ban map kanosin ngadai ban map u Petrus ong tah nyeu sin Henry Jisu ong Henry pedai ban map nyeu pausin sin nyeu kabamot om don limit om don jingkut om don jingstang ya ka jingmap lada kiwe kilas niu lada kiwe ki ponmong yanga shis pasin hakashis ngiru u Jisu ong ngadai ban map yaki ngadai ban map yaki lada pinyeu menin pilale bakla yanga mena katokos ngi pilale bakla yanga ngala map yapi kane kadai kasin kabar nga map yapi lada nginyeu hakane kurkom kabamot bamanga mapi ngim syam lamap wala dang laong nak tin ka junga ngalamap Henry nga ngam syam map yaki lada nganyeu ba nga lama be pisisin lane arsin ne laisin u Jisu ong hanga hapi ko hanmen ko para ngim dei banyeu haba ngimap yakiwei komno ken ko hanmen ko para ngila ban map yakiwei kumang ong na basdang ngingilong ki kun ki jong blei u badap da kajing it u badap da kajing snei u kloy ban map yangi ngidon kirukho jahapo kabalang gejungi hapo kabalang gejungi kibahikai yanga badia pi ba ngidei ban map yakiwei kanuksa kababa bhatam nek bestam kabangila yo ne kabangi ngiti barakot kadei kajing im jong u pa ba khujingi u John Paul ba ar ubade ro khoj menta habao to u briu u lej penyab yo ula siat yo da kesuloi ngiyoi ba pa ba khujingi pop John Paul ba ar ong ba ngamabi u bachisha u lamabi u temanga mapiru ko hanmen ko para ngidon kiru ko yapo kabalang kibalahi kayangi ban map bat kumjuru daladi u Jisu om dei tang bau hikai yang ai pi ban map Henry ulapan i dalaka jong ka jing im hak kading pna ka ba usdin habau yap uduai bat umap ya gitu kiba let's new you kito kiba pensutom you kito kiba penyap you mga mapiru ngidai banbut ya kanuksa jong kiru khut kiba ngidon hapo kabalang bat khamtam kanuksa jong u Jisu dalade komno ken ko hamen ko para mamanga mapi ngi la bantip bangi la map yakiwe komno ngaku abanong
tang arjai kumno ba mga mapi ngila bantip ba ngila map yakiway kabanang kong lada pi kwa bantip ba mga ne mapi pi la map pi la ban map yakiway da kaba pi kren da karkom kren jong nga ba jong pi ngila bantip ba ngila map ya kito kiba les new yangi ya kito kiba la penmong yangi karkom kren jongi yole se kiwei kidang kren percaya pi yole se kiwei kidang penmong ya pi henry ngapat ngakren ijaki ngapat ngakren yaki dak baburom ngapat ngakren yaki dak kasur ke bajam wala dak kasur ke jengki kalong ke bae wala dak karkom kren jengki kalong ke bapan ram yanga ke bapan dom yanga ke bapan bitar yanga henry lada manga ngala ban kren ijaki lada manga ngala ban kren yaki dak baburom dakis dak kasur ke bajam klempep ngala bas ngutu bangala dan kata kajing map yaki haing hasem ko hanmen ko para ngimla ban light na kani yole se kalok jungpi percaya pi kan sakren dakiktin ki bakhor dakiktin ki bae dakiktin ki bapan rem ya kajing im ya kajing le kajing pi ya kajing dona kajing pi henry ma pi kumukpa pidan pidai bandan kata ka kasur baong ba ban kren ya ka dak bajam om dai ban pan pai ktin ya ka nish ya ukpa ka ying kasem dak kita kisur ki bae lada maka ka ong kasur ka bae mangapan nganapan kasur em ngidai ban penjam ya kasur kren ka jungi ngidai ban pendam ya lade hakmat ka jungki kane kaba ngila ban tip ba ngilala ban map ya kiwei kaba harpat kajing sngew ha kajing mut ka pejing perkhat ka jungi bat ha kadanut ka jungi ladang ngila don sisa kata kajing map ya kiwei ya kito ki balas newingi klampep kajing sngew jungi kala don ha kajing mut kajing perkhat bat ha kadanut ba sisa kato kajing dom jonga ka hiarno ne kajano kohan men ko para ha kanai kasngi habau jisu khot wearing ip bangin practice ya kanai kajing map tongin duai tongin it yalade how jisu kenang bau jisu ubadei kajing sedang kajing mi bat kajing kod jong kajing map ngir un ayengi kata kabor un ayengi kata kabuj un ayengi kata kajing sempang bamangi ngila ban map ya kiwe ngi it yame ko jisu ha kane ka step kam tame akan kelemat kebangi la ya sngew ya kajing khot ka jome bamangi ngi dai ban map ya kiwe kam tame kito kibale snew yangi kito kibapan mong yangi kumba melong ha gospel jong Matthews kalanong kabasan dekat sapulai bat sapusau kumba meong pidei ban i ya kinong shun ki jong pi pidei banduai na gabanta kito kiba isi ya pi bat kumjuru ba pin le bha ya kito kibale percaya pi ya rab yangi ko jisu bi je bangila ban i ya kito kinong shun ke jungi kito ki bro ki balapan mong yangi kito ki bro ki bala persang ban penjot yangi bangiru ngila ban duai man kasngi na kebanta kito ki bro ki baisi yangi kito ki bro ki ba pejpo yangi bat kumjuru banginang la susu ban lebha ya baro kito ki bro ki baisi ki ba penmong ki bale persha ya kamon ga jungi isne yangi ko jisu yarab yangi Krisyan yangi aibor yangi ko Jisu en yaro ya Jisu Christ Amen.